Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Yn ïalam u Cristiano Ronaldo kum u kapten ha ka jingïakhun pyrshah ïa u Lionel Messi bad ïa ka PSG. Ka jingïalehkai paralok hapdeng ka PSG pyrshah ïa ka Al Nassr bad Al Hilal All Star kan long ha ka 19 tarik mynta u bnai ha ka por 12 PM hapoh ka King Fahd Stadium, Riyadh, Saudi Arabia. Kumta katkum ka report, ha kane ka jingïalehkai u Cristiano Ronaldo un sa ïalam ïa ka kynhun kum u kapten ha ka jingïakhun pyrshah ïa ka PSG ha ka 19 tarik mynta u bnai lane ha ka Thursday. Te paralok, to ngin peit ïa kane ka video ha kaba u Cristiano Ronaldo u la shimti kum u kapten jong ka Al Nassr bad Al Hilal All Star na ka bynta ban ïalam ïa ka team ha ka jingïalehkai paralok pyrshah ïa ka PSG bad kumjuh ïa u Lionel Messi ha ka sngi Balei. يلا الوعد يوم 19 مع كابتن رياض. Thank you. Thank you, my brother. يلا الوعد يوم 19 مع كابتن.